So it's time for us to start again our service. First of all, to begin with, I greet you all, dear brothers and sisters, in the most precious name of our Lord Savior, Jesus Christ, who is about to come. Nga ay kuble yapi baro hakakateng unong penem jongi o Jesus Christ. Before we start our service, let me read from the Bible, from the Holy Word of God. So I request everyone to please rise up for the scripture reading. From the book of Psalm 86, verse 8 to 13. Great is your steadfast love. There is none like you among the gods, O Lord, nor there are any works like yours. All the nations you have made shall come and worship before you, O Lord, and shall glorify your name. For you are great and do wondrous things. You alone are God. Teach me your way, O Lord, that I may walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I will give thanks to you, O Lord my God, with my whole heart, and I will glorify your name forever. For great is your steadfast love towards me. You nganduay nagabantal kaneka jingiaseng. Almighty Sovereign Lord, we come before you through Christ your Son, our Savior, our Mediator. Lord, we come before you empty-handed. We come before you with hope, with joy, and with trust in the finished work of Christ on the cross. Lord, as we are about to begin this service, I pray that you will be with us, you will guide us, so that through the service we may be able to glorify you more. Lord, I pray that you will guide our pastor who is about to deliver your sermon. Please help him, please provide him wisdom and understanding, so that he will feed the sheep with your word, for whom you have laid down your life for the sheep. Lord, I pray that you will help all of us remove all our distractions so that we can worship you wholeheartedly. In the most precious name of our Lord, Savior, and Jesus Christ, I make this prayer. Amen. Balang tuyeng, tuking lagi aja, sojin kodu presuk kapten, menta batlor, linong ilong batlay, agamor ubeyulay, si jingen man, bojing shisha, yin yang persyabudu soitan, kunshi pastor, daging yin bertah, dan percaya dengan jindo, kocat ban, banyin mensim lato, magyale persyayu nongshon, wangam insyen, dan penjor bujindom, daging yin tur lem septi, lajing den juk ike saudom, itir jing job adin kan long, ukresun yo, kanong mula syayam, daging yo kintian kari. Chadik na jingilis neng ishem, para soya ukodulay, nong shun hapo, jajong ubla pilwen, nama nong jog ulam ipan, abayu mau lapin telun, ukris ngami padna cinten, jinjok kenong, adu kata kasni, babarokin sayau, si bublay, ay borman bangijang, ajing ay abdeng jinge, bangin mare, dajing syakatong, kum syakri bababat yainen, tum ribuyen, daingin yang
shisha Isaac kamha kun gajing le relaknya ulageu di lumas nyotrem hanta ba ai la jinge kendang da jinge aduan jing menu bakun marwe jing benim balapeni badabian jing ibasle amen amen nabastan adugo jing ibu kres uram jomu hallelujah amen Shisha Moses kamha lam yangi shaying upa yang dajing storia por birthday ban ben pa uram upa lagi tiru ben yashabneng magangal yang yakio Tingkala bin prajulo sadas namen tangiru amen amen nabastan aduko jingim bukres buram jongu ya Shisha David kamha nong alam rotim bakram unong jom deng jom katma jing yap sha si jong pa kun mong pa jom namar jong mi in dew nam alor baro un shanghai ke cha bom ju kun ban ngin long ki briu jong u amen amen nabastan aduko jingim bukres buram jongu hallelujah amen akrau jingit upayani siliu banglasu bandem perahu layu pun bamarwe Jinglem jongi hulanya Kode ushana marjona Dalem dat baik malupa Jing
pra me ngai ka kan yo ban kren ni ka tin ka jong play hap deng jong fi but management step ngile pe ya khubos pang ka dikna but ni na phai biang ban ngai ka jan met na ka gospel jong Marcos long ka khasan adu art and the book of Mark chapter 15 verse 15 to 26 ka long ka khasan ka khasan hadu ka khat ka ba art and dan puli gani ka jan met na gani ka dekat ka ba khan san ter hadu gani ka dekat ka ba alphan real dan puli gani ka po but hai of his ki bible ki jong pi ha gani ka po kum tau pilat bau damon ban pen so ba yau tau pat ba ula palat no haki ya u barabas Ti la aino yau Jisu anda la sempat yu ban sakna fna. Kisipai ti ke lamno yu hapo palau ka balong ka yeng ba uling skor ba ki khot lang baro sikinon kanyo ba ke le pen kop yu daga jan sabdo baraba ki le than ye ka pan sngat sha ki la pen phong ha u ka fra ba dang ban ngu yu kuble u sim ki jiu la shoru iga kli jong udo prao bakila pentiu yu bada bakila dem lagi kosi yu kila mani yu anda kila pertu ben yu kila lot no iga taka jan sabutu no bat kila penkop yu lagi jong ki jan bat kila ilam no yu ban sana fna yu halfway kila penbor ti yu we Simon unong kai ni uba yat like haba one nagaribri upau Alexander bat bau Rufus ban ba yu kadik fna jong u kile lamro yu kata ka jaka do kata ka balong habala batai ka jaka maloi kle bagil ayu ka sowan ka ba layak kle ba ka mer bandi hanrei shem satya dia ba la sana fna yu kile bentai ki jan jong u ba ki dia khala yaki ka ba uwei unshim tiga long ka balai baji ka ba kila sana fna yu ba adon ka jing tho shalor shapang ka pop jogu ka ba tho haneng usim ki jiu kani ka benta ka bang puli hafi henry ka bang kren na kani ka janmi ka na ka khot ka ba a huai kerpang na ka khot ka ba a huai kini khot ki bang puli mentan na du khot ka ba khatsan hado ka khot ka ba henry ki ai kita ki jinat hagi bede but ka jingyap jong u Jesus Christ. They give us the details about the death of the Lord Jesus Christ. Ki ai ye kita ki jinat hagi bede but ka jingyap jong u Jesus Christ. Ba bangi puli bhai ki khot khatsan hado ka khot ka ba abun riu ba ki we pa ki khot ne ki we pa ki gospel no Matthew but Lucas yi ba ki ni ki khot ki kren ye kita ka jing sha chi tom ka jong u Jesus Christ na ka banta jong kata ka jing sha chi tom jong u Jesus Christ ka jing ko dit ka ba usha na ka banta jong knang ba mangi ki nong po ngin im ba ni yo ye ka jing im ba ka jing im ka hai ba chado bam chukot habang ipuli lapan ki ki dono jong haru kanu bo try ulasha wachua baun kiu halor jong gading fna ngila puli mentan ka san ter ba meneka step ngile pe ke ka bo jisu la sha shua baun kiu wa halor jong gading fna barbangi puli kini khot na ngai scam kan pen ki ye ka don ka jong fi ka ba song si ka long bangim puli ka ba song si ka long bangim ju puli baladangi puli rongim ju kampusan na kampusan ka chiti samla banda ka pusan dia ka fian ka mo play tagade ka snusi hapneng jong ninga kwa banga nong yifi bangi ban pusan haba ni pule ya ka tien ka jong mo play nakada ka ba agu e ngi pe ye ka ne ka no pais mi ka ka bangi nyo ji kai now ni ubriu ubagatengu Simon unong kerini man shem tiyo ngale banya kran
ya uniu ju brio na ka gospel jong Marcos ba ni ka ju ka kerteng jong uniu brio ba ka story ha ka ba bu uniu brio la kren ro ka gospel jong Matias la kren ro ka gospel jong Lukas bagan puli menta ha ka khot ka ba huai na mga ong biang banginong puli ka bagol si puli ko puli khot kubor henry ngida puli bangina puson baru ngida ngambania iya ka tongin puli ka khot ka ba huai hading itu kita khot ka ba khasan hadu kita khot ka ba aro ngin puli khot ka ba huai kilapen bote ya uwe Simon nunong kerini ubayai lan haba wan nagari bri ukpau Alexander ba Rufus ban ba ya ka dingfna ka sukan san mi yudiu breu ba katangut Simon unong kerini haka tin ka jong ublay bangin e kran japang jong uni ubreu haka ni ka no pais ni ba bangin yo ye ka jikai na ka jingem ka jong u lesi uni ubreu ba katangut Simon hangni umpat juye kendo fikin mau macam tayo ang napit umpat juye kendo lani umpat juye itu yo Chris ulang foreign lani show Chris foreign to Christ umpat juye kendo umpat juye Shem yo Jesus Christ lesi ko mong biang kimpat juye itu iwe Baro arngot kidai na ka jong ka jaka ka kairi ni ka kawai ni ka jaka po Afrika uji su dai ta Jerusalem ka jaka ro ka ye pe kim pa je sneu la kalong na kalyang mo Chris ha ka ka kerteng jo Simon hello Simon um pa je sneu ja pang jo uji su Chris tar onda ha ga ne ka benta ka bang i na ka tin ka jong ublay bang iyang ni bau Simon ule ye ke kam ka ba krao wat ki senran jong Jesus Christ ro ki klem le kembali mau wat ki senran jong Jesus Christ ro ki klem le kembali mau he did something extraordinary even the closest disciples would not wat kita ki senran ki bahasan dae jong uro kim tre ban le ka ba kom kan ki pikin mau yo Petrus le bang Petrus kan dia haka gospel ng Lukas kalong ka ba ar kada ka ba lai bulai udaong ngan lek bat me tera kapsa bemelet la kalong sa ing bendiru bat me la kalong si kajing yabru bat me hendai masan cakya mu Jesus Christ Petrus ba komuni ko pala ula ino yo try rengkat bagi senran gi jongu Lukas kalong ka ba ar kada ka ba lai bulai uti le tu long hau ko try ngala khloy balai Rengkat bat me shaga bendi bat shaga jing yapru Luke 22 chapters and verse 33 Let bat me say saying bendi bat shaga jing yapru hene anda lapoi ke por ya ke ba la kem ya Jesus Christ bat ru lang ban sana fnayu baro kisenran jong Jesus Christ kan tubro Petrus kila ino ya u leba nga Marcos biang kalong ka ba khatsao kada ka basan po Mark 14 and verse 50 khatsao kada ka basan po Ti baro kila he ino ya u bat kila pet yap no kani ka kisenran jong Jesus Christ Kila ino ayo ban kila peria andara dai ka por kumno ban kem yo Jesus Christ ban sakna na yo wadu Petrus bong ngan le saying bendi bat me trai bat seka ba mele wa seka jingap ngan le tan katot me andara pai ke ka por na ino bat baro ke ino bat kele ya lut baro hene Simon na kalong ka bakatsan ula le ay ka kam ka bakrao wa kita ki senran ki bahajan jong Jesus Christ kim shimle iya kan Nakataga daw, tongin niya po bat nga. Hagani ka dyan may katoka di minute. Bagi niya pek, ika katoka ni, kijingmen to, jabangin yo. Nagajing im jo ni ubreo baka Simon, unong kaya rin. Labi nga, biyang siya ka gospel jo Marcos mga bakatsan, kadakad kabaat huwe. Tungin pa yung ni. Kilapen bote yo way u Simon. Kilapan, underline ka babel jo fikakantiyan kilapen bo. Baga point ka ba, nang kohang ni ngayi, his purpose of coming to Jerusalem. Kajing temu, babalay,
uwan sha Jerusalem. Nadu Afrika uwan jay sha Jerusalem. Ngaban pai ka jitmu lalang ila barang ha kawai pakan tin padang his schemes. Ane ka plan ka jamu babalai uwan shadu Jerusalem. Ka Bible pinapuli habalok ki account jong ka gospel lalong Matthias, lalong Lucas, lalong Marcos. Ka kamai ya kata ka kana ka babania hagebede ba uni ubriu. Balong ka bangitip sa bang jong uni ubriu ka Bible ke tu baude na kairi ni lesi ke jaka ka bade na kitan Afrika. Ban bangi puli ya kani ka Bible ba bangi puli ba ya kani ka Bible. Ni Shem baga jingwan jong u Simon chapo Jerusalem kani ka por ka day ka por jong ka niam jong ka jinglat niom ka feast of the Passover. Kani ka por jong ka niam jong ka jinglat. Let's say one shakani ka niam jong ka jinglat banyak Shem bentalang hakani ka jing hakaniam jong ka ju ka baong ka Passover feast. Sani ka niam jong ka jinglat. Laban day udah nong Afrika tambah ubalakalan yang Jew, yang Jewish proselyte kawit kentin nong way. Kabado ka sabi tu sa bang jong ni brio, lawan uwan bakaying, lebih bagi paralog, lebih bagi bahayang bahasa, nyiptip di kata. Laban day uwan bakaying kasem ka jong. Tamang ngerti kena naga Bible ba uwan ban mani. Para kabakum gani kapor ni habang ipek bhai ke history habang ipuli sa pang kani kaniam juga jinglan hagabakum gani kapor kibriu ke juwan sa ka temple banwan ra yikilang brot naga bentaga jingkinya laban day bo Simon ro uwan sa po Jerusalem nadu Afrika banyak participate banyak shimbenta gani kaniam juga jinglan ban wan ra kita kilang brot naga benta ban kinya ka temple ni kebas nodan ba kajingan jemu kalong kalongan raya kay yau langrot ban kenya haga temple uya kendo ban yawe yau ko langrot jong ublay uban kit noy kay ye kapop jong kapop kajingan kalong ban raya umrat uya kendo ban yau ko jong ublay uko langrot jong ublay uban kit noy ye kapop jong kapop uba kajing kenya ga jong halo jaga difna kanuan rayo Simon ya kata kajing ma bam cukut ya kajing sespa bam cukut ya kajing job bam cukut bat lu bat pelong yu ubriu ubahok hakmat jong ublay ubakut kani kadi kadur jong kajingai a kajong ublay. This is a picture of God's grace. Ubriu wan daka wepat kajing tumu uya kendu penban yeno iya ublay uya kendu iya ublay. Udan laga jong kajing temu. Henry, uya kendo uya shamban ban iya ublay. Kani kadai kadur jong kajingai ai kajong ublay. Kadai kita kajingalam kabastat kajong ublay. Teng niru nilong kumbalong uy. Ni kan poi perkhat ban poi kata ko jaka. Ban yot snyawi kata ko kubor. Henry ublay wala plan bam cekut haga bedai bar kajing penem yangi ulara yangi ka jaka bede biang banyos ngawi ka gospel ban yo ai kajing penem kadai kam dai ka bajaran kan kadai ka pure grace kadai ka jingai ai ka jong ublay mano ban poi perkhat bangin longkom ne dede kadai ka jingai lampas ta ka jong ublay kadi ka pure grace yong ka jingai ai ba pla ka jong oblay Lucas mong basaw ka de khot ka ba fin yo Luke 4 verse 37 ngan pri yefi ka jingai ai ka jong oblay saw ka de khot ka ba fin yo Lucas long ka basaw ka de khot ka ba fin yo Lucas saw ka de khot ka ba fin yo Shibun ru ki ba pangyang tholi kila don ha Israel ha ka poru Elisha unong ya tulu pa tang ya uweiru naki om shem lapin kuot henry tang ya unaman unong Syria sibuan no panjang tholi hapo Israel kaji pen khia kamlong yaki nei tang ya uwei uba katang uwei unaman lebia nga gospel yo honest wang besan apa ni fi ka jingai ka jong oblay kani ka de ka bangyapan ai ngu yu oblay long besan long besan ka dekat Yohanes long besan the book of John 5 verse 1
onwards. The kau balik kau terter. Hadin kini kiai ro along kajing kawai niam jogijiu. Tu Jisu balik kiau sa Jerusalem. Tiladon ha Jerusalem kapungsum hajan ka kedop langbrot. Ya gabala khot hakatin Hebrew. Bethesda kabadon sandan liki baranda. Hakini lajatia bun ba giopang kibamanga kibedeko giopang yap siliang bagi dia ap ye ke jingki jang kata ka namaru angel ha kabede ula julet hiara ka pungsum ba la ju penki ye ka ba tater ni perlu ka kebesan tiladan tau we bril ula dan ka jingpang lai po prasnem u Jisu bala iyo ni u batia u batip ba long kumta lasleme ula kliu me kwa ban khia utaw pang le thu u koken ran ngam dan riu ban bu inga kata ka kho ba fra min pet u chis lo ong u to yang rai ka jen thia ba to yai ro te komne ru taw riu u la khia bu la ra ila ka jen thia u la yai te ka long ka sabaton na ka ka singi dan bun ba ka pang le tang we yo ai kai ya ka jen khia ni tang we u yo ai kai ya ka jen khia ba ka ni ka de ka jen ai go pla ka jong habong ke jingai kam dek lo dia baro jingai ba pelan ka jong oblai don chibun ba pang nang tholi tang we don chibun ge pang hang ni tang we u ba yo ya ka jing kan ti benkia ba mangi ni long ko mu Simon ni don la ka jong ka kam ka jongi ni don la ka jong ka business ka jongi la ka jong ka jingem ka jongi henry u play u bala plan na do bam je good ha ge bedai ban ka jing panem yangi u la wan ra yangi ba u la pen kan do yangi ni ka khubo ni ka gospel la panem yangi ba men tang long ka medu chris ba ngi ro u play ka ni kam dei ke ba ja den khat ka dei ka jing is nei ba phala ka jong play la ba nong bat nga ka jing is nei ba phala kajong mulai. Ucap perjan nama kakrian ka bening. Dan jekari selalu sudah dibijing madi beren yo solo jaseng urung hangta. Udah urung hangta ukran pastor haduba ka penkendu yo. Yo ai ka jing penem hangta bar tolong undang ila bakra gai. Aga berdei. Kamdai ke bajaran khat. Kadai gai ka bau blai. Nakan mau siwa bagi dikendu. Ini para bagi bro. Ni kendo aku ke jaka ka kim simpai berkat gini ro. Ngar kam simpai berkat. Ka sucara ka ja. Yo snogo khubor. Bang bleu khta. U bleu penem. Bat kom ni ki baro. Ni ngam tre ban lai phi na marba. Ngam so no ban lai. Ngan la ka lai na ka singi. Masan poi. Bleu pe kendo yo aji penem. Kani ke dege. Kapiu kurios. Kana ka story ru. Haga baki para bangi ke jomi. Wedding ki para bangi. Dan apa ke college, syong itu kana, wayang snap ke kana, wayang tayan priang, wayang kapan snap, nala snap ke kana, yo pan balik ke cimpin kendo ilade, yo aja panem pan ban, bau pois ke balang, bau sakri utrai. Kani kamne ke bajaran kan, kani berapa dek? Ka pure grace, ke jingai ai, ka jomble. Kamu Matthew, kamu Matius, kat bau udang bonkam, ya kaban kerong pisah. Wal trayo bodoh ya, dia ngebodoh trayo ke cingpenem. Kemalang Petrus ke panang bonkam ke tamu doka. Uyo ke cingpenem boleh khat you. Kemalang ru usol, udang bonkam bersepot Damaskus dan pistam bene ke balang utrayo ikan do you boyo ke, ye ke cingpenem. Kani ke dege, ke jingai ai ke jong boleh. Ni lo kamu Simon, ni bonkam maki business ke jengi. Ngim ju perkhat sepang ke jingim bam jekon. Ngim ju perkhat sepang ke jingjisa. Ngim ju perkhat sepang gini ki baro. Henry ken sang, kumalau Simon, ye kan do mar khamat badu khol lang brot jang oblai. Ubakit na ke. Ikapop ka jong. Kini baro ki brio ki mga bantani fe ka babel kim slam wat ya oblai. Dei mana bawa lagi. De oblai ubawat yaki ngaklan wat yo blay mapi demi thamwat yo blay dan we dong ni bos tang mga ban wat yo blay unong wat uba shisha de tang blay ubawat yaki ba Lucas nong bakhat khandai ke batay yin phat dengan Lucas nong bakhat khandai ke khat ke ba shipo de dengan Lucas ka khandai ke khat ke ba shipo ka khandai ke khat ke ba shipo but no Jesus wants ke jaka Sakhayos ke holordi lengkap palat Sakhayos
ngakai ipa Jisu ni ngaling kot pelat. Kira lo rieng penban Jisu kat layu. Baka jing penem kawan nak ing ka jangu. Baka de khat ka basi pau. Na mau khon brio ulawan. Yakman wa bat penem. Ya kabala. Ja. Khon brio uwan bat wa. Bat penem. Ya kabala jano. Usakiyos umdan idea ru em. Hage bedai bar kini ke baru. Usuka ban pet yo Jesus Christ. Dan bang Jesus udon dia kajing temu ban em yo sakayos. Nau pai ba. Bun ba ki pai ba ki bodi Jesus. Yo aja panem mano. Sakayos. Yo aja panem we usakayos. Bakane kadai kata ka biang ka pure grace kajing IA ka pala ka jong. Nhim đây học bằng người yo priang ni cái này cái gì nhim wa rồi cái bà công cái này cái gì nhim wa đi yo play nhim bon cam hay cái trong cái cam cái gì nó play đi umla chi đi cái shua ban pen sang nong rem ni cái bờ thế ha cái Paul cái bờ đi biang urai ni cái cái bờ đi biang ni yo snau cái gospel la pen kan tu cái mình xem cái trong play ni kala bon ni cái pop ni bu chung shania how Chris bat kom tang ni long ki banget bat ni long ro kamet Chris bat man tang kan cái jaga ban kerja kini kiki barok kem dai ki bicara kan ki dai kaplan kacang Simon ro kajing lai cepat Jerusalem belong balik ra lang rat sekai pandi kenya ka temple pakadi kan niam je kajing lai ben ban ya kendo markmat by the way Jesus Christ belong ko nang rat je muk lai uba kajing kenya jong Jesus Christ kalapiang na kabantapan ben ebu sekai bang bangai banalo kan ikasni Simon oble chuchi Jerusalem ban ramarahan nama bawa Chris ulah IT nak bentar kipop sama kemjur nak bentar kipop kecam. Kita ada poin yang nengkong lebih ngam Marcos Mawkynjing kajing temu kajang Simon bak kajing temu kajang boleh kaya lah kajang baik bangga mentah go back to Mark 15 lebih amat ngah syaga gospel juga Marcos kalnong kaba katsan oh bangi pulih kalau so interest ada kata kalau kebas notuna kan nang ti dia kata nang bang nang tiang nang sotenat nang yo jingmut nang sotenat oh kalau kebakra waktiin ka jong oblay khasanan po way kile pen bo ti yo way Simon unong kaireni ubayat lai haba uwan nakaribri kila pen bo ti yo way Simon unong kaireni kaba kila jit amang kila jit kila pen bo kila jit yo Simon his selection kila jit ya uban ba ya kadifna jong Jesus Christ. Now pat ba babun ya Jesus Christ kata kapor. Kila iyo Simon but kila penbor ban ba ya kadifna ke jong Jesus Christ. Kani gade ka bagi ya kata ka jing jit his selection ka jing jit ka sipai Rome ya Simon baon ba ya kadifna. Ba mentau Simon uhaban ba ya kadifna jong Jesus Christ. Barang parang compel kau orang press, ngati press tu kemudian ni, ibatam ngalih ipo office, ibatam ida ai tedam press dia setengah ubah. Compel mau pen bo press mata nyonteng kekentian. Kawan nak kenting Greek, cabang iong aga ruo. Kalau kemada dapat bor bahasa tak kerukom, dap nyon bahasa tak kerukom. Bahkan ni kekentian press nak compel pen bor, kajingmut juga kabukom no. Kadai kajing penbor nak kebentak kajing syakri. Kajing penbor nak kebentak kajing syakri pat ba. Press into public service. Bahan ni yang ingin baik ngai kali kepor. Ki. Please sekali word ikentin ki. Ki han tu ki kedai ka tau ya ki sipai ro. Barbangi puli naga babang ni syam ba ki sipai ro ki don ya ki ikhtiar ban pakam ni hang tu. Ba dai ban kau ladapim kau la ban siapa niau la ro ban siapa cito nama mas nong maki kira kedik na usai mam la ban ong nama kita ni ikhtiar bahaban kau ya ke koman ka jongki ladam kau la ro ban siapa niau la ro ban chate la ro ban chate la ro ban set patok nama ba kita ni ikhtiar kum tang iam ni mas pen bor usai man ro ulaba ya kedik na jong uji sukses tamam na ka ba mangingin chaten bor kum gibangin
ต้องกำมันเป็นบอริงมันเงินบ่ายกันที่หน้าจงจีสุคริสมันงิเตกบาเบลก็องอุตาบอกว่ามันบวชนาดินจงอ่ะอุดิบันเล่นละดีบ่ายกันที่หน้าปะกำนบวชโรนาดินจงน้ากับบันเตาบางเงินกันดิกหน้ากันที่กับมันสุภาบางเงินชิมนามาบุคริสอุลชิมยังกันดิกหน้าดักกับมันสุภากันจงอุนักกันเป็นการจงฮัตโตกันดิกหน้าจงคริสกันดิกจิบันเขียนสิเนี่ยกันดิกจิสุตนัดกันดิกมันบันชาบนักกันเป็นเตามีคลอยเนี่ยอยากกับมันน้องนักลอยเป็นบ้าอยากกับดิฟนาอยากกับมันเล่นยี่ละจีอยากกับมันชาชิตอมนักกับมันตัวตัวไรอยากกับมันน้องนักลอยอยากกับมันเป็นดำลุดละดีหากับมันกับจังพี่ลองนักลอยมันยังไงกันนะพังเตะพอฉลองนี่องบ้ายังอาบันอิมุคริสบันยับก็ลองกับจิมันตัวนี่แค่ตั้งเดียวแล้วนี่ประคับบ้ายังอาบันอิมุคริสคำเดียวกับยูเซียฮามอนั่นมาคำพูดดีกันเลยยังอาบันอิเมลดียังอาบัดเอ็มก็จิงสุยังอาบัดเอ็มก็สปายังอาบัดเอ็มชิบุมกิเกยไม่ได้บัดเอ็มยังเอาคริสบัญญัติพลังกจิงมันตัวนั่นบัดยังอาบัดเอ็มคริสบัญญัติพลังกจิงมันตัวกันดีกันจิงลองละกลอยบันบาอะไรยังกันดีเราบันชาชิตอมนักบันตาบันยังสแคมนักบันตาจงูบันนมกันรันดีนอนักจิงชาบันเป็นสุภายุบันยังนักบันตากันจิงชาบันคลอยบันชาชิตอมวัดบันยับโรนักบันตางี้เดี๋ยวมันลองละกลอยบันบายังกันดีนาLebih ngabi yang Markus kelong keba Kristen kak ba afwe. Day tang ba kila je dia u. Handai keba snot nat kalong ba ula shim ban ba ya kadai. Kapon keba lai kadai his shame. Balai ngaong ba kadai kajing la ran yu. Kajing la ran yu. Balai ba kadai kajing la ran. Balai kadai kajing ja borom haban ba dik na. Ngai tu ye fi kani koi kalong keba ran madu kata-kata. Katung ke konteks hakapor kat barang sensat ke himaru. Kakum garu komlong jong kat imlang kasalang katu kapor. Kadai ke ban jaburom ban ba ye ka dikfna kamtam ka dikfna jong ubri ubola syak penrem lupa. Kondem kebaca kondem nongpok. Kakum katu ke imlang kasalang waru sipai ru ulum tre bangkit. Bagi sipai rum ru ki klan penbor ye ki ju ban ba dikfna. Nama kadai kai kapor jong kaniam jong kajing lain. Namar ba Simon kasnido aja ko galong kabayong na na Afrika. Kung tak aje yu na preng upat ba ban shim ban baalem ya kadif na jong Jesus. Sipai rum tre ban kit. Ki juru kim tre unup tre mo sipai ban ong ki juru nama kadikat nyam juga jingla. Kapol ka bagrepang lagi dikejat ben riu. Henry na ka tahu Simon ba pliwan na Afrika sa Jerusalem kasnido compare kamlong lang balong gini ki ju hangtai for Israel. Syak selek na preng upat ba ban ba ke ye kadik na jong uji sukres. Pag basok na kalong ula ba ye kadik na. Ba ba ye kadik na kalong tik ka buong ngalong ubang khod. Kumulong ki jiu ba kita ye bre panjang lengkot na panjang tholi nyang tholi kakum ka hukum ban kita ye bre panjang tholi kadai kamu ada nganak ta bre panjang tholi kamala khenya ngalong khod. Naga hadu ba ki bapang yang lengkot nang pang yang thole ki bu sa apo kasnong ya ban sa cha jinga sebab dan kasnong kata balai nama lakhin bang kho yaki balada mangaro ngan bat iya kata lada mangaro ngan nek ban song lang ba bri bapang yang thole lakhin bang kho ya na balada ba usai ba nu bai ka dikna ka ni ka poru kalong thik kumba la pelong bang kho yu la pelong bang kho yu henry ka ba smota na kalong haba la pen bor yu ula shim iya ga dikna ban ba balada umbai ka dikna ki pen bor la ban deru la ban shopping stom ben la do bandu ya la ka jong ka jeng to kamilek akan jaga bagaja ndai ka basmot na kalong si si hakata ka sikhle mat ba usai manuk ta ka dikna jong Jesus Christ ye ka jeng em jong u la pen kala bat la wan ra ka jeng pen ye ka men sim ka jong si sin ta ka dikna jong Jesus Christ akan jaga baja ulah bandai na Afrika, ulah bandai na India, ulah bandai na EU, ulah bandai uju, ulah bandai wewe. Kapertai kelaban ken kumno eu, henry masing kita ya ka dikna jong Jesus Christ. Ka jing panim kawan. Ya ka mensi ka jong. Nara na ka ki ba pet sa Jesus Christ. Kinyo agay ya ka jing panim.
Kat kita pai syau tura. Kinyo ya kecing penem. Kat kita pendem lot iladi hakmat jong tura. Kinyo ya kecing penem. Kat kita kesyariah hak ege bo Jisu le Allah kadikfna. Kinyo ya kecing penem. Nama dan ka bor ka ban pen kala ban pen em ban snador ban ai mereka jika mani ka bam cukot ram dan syupat de ka we ka lenti ban penya sup yang abam na pi yang ai pi bat u play ba khoi tangun ba ka dikna jong uji sekre ba ba usai man u bat de ka dikna utrai ha ka ta ka sngi ha ka ta ka khlemat ka jik panem ka jo utrai ka wan ha ka jingim ka jong na ka banta jong yero ha ka ta ka sngi ka ba pi bat de ka dikna utrai habang bat do fi ngek di ke Jisu le ala kana habang bat de ke di fi bai kana bot fi shania tau Jisu om sewai pas haga to ka sni de ka jing pen em kalawan na fi bat lawan ra do ke jing pen kala bat de ka jing kan na ka banta ka panjuk de ni ke yok point besar ni ba yau nong pop la pen kala kata ka point besar we see sinners converted yau nong pop la pen kala bagani kam de ke bajaran khan Baulwan cha Jerusalem kadai ke penyai bestan ka jong ublai kadai ke por ka jong ublai ke bola buranti na ka bentaban penemi ka komuni ubriu la kalong ke cik perkhat la kalong ke cingle baro kadai ke penyai bestan ka jong ublai ko bong we bru jong ublai ke ke penyai bestan ka jong ublai ke penyai bestan kadai ke ni kadai ke baca ka kom ba ublai kwa ha ka por ka ba ublai kwa But no bleu kwa, but hang no bleu kwa. Kata kali kita punya bastar ka jong bleu. Kadai ka bangong biang menta, ka bau bleu kwa. Men no bleu kwa, la no bleu kwa, but no bleu kwa, but hang no bleu kwa. Doi pelok jangan asora wong ngayo jing padem. Habarap koi ka hayo sora. Ba mentau long pastor ho ka pa. Wong nganang raum de unong de sahayo. Nganang raum man let rai kata ka sadukan sa baong iba sa imay. Syosno belap bu noy kata katin baru bar snap jingalap. Masa snap jingalap boleh pekenduk lamba kata ka gospel bala kata kayo. But kay ka beja uyoy ka jipanen. But kumta hadeng kata ulit puli pastor pat mantala sekali ka pala. Nang uyoy jipanen. Daga ba kumpoy perkhat dang raum dan letong dan ban yo sel gospel yo ke kani kami ke bacaran kan nalai kendo si pun ba ki priu ki ba yo ke penem namar ba kim sempoy perkhat banyak sengai kubo udah we kena uba na po garo hills ngelap lakum lukum no mensyua kita na mensyua hapo police bazar Kalbangan yang ngalap, hading kata nga duway gibriu po polis bazar, udon yu kena garo wong duway lemsi inaga benta jonga. Nga duway kerpang naga benta jongu. Hading kata ngam ju kendo shu yu. Hadin dang kumbaas na mi selong kendo yu. Ngami tu shu wa samlo la jorong. Wan man kedop yang hangtay po balik hangtay kedop ang tu jakawan jasen. Kedop nga o pinangkan mau yang ngam ngan mau shu fi. Wong ngadai mangaken utu pipi duway po polis bazar. Ngapila ayo benta, ngala sakri po kampus crusade, ngala missionary. Uwan ang tabar wan kai PB yung kip patalon. Just no gospel yo guys. Iya kasi pati. Kaya baca yung Simon Rokam na yung baca rin kan. Balawan sa Jerusalem, na makaliga plan jang oblay, kapor ka jang oblay, ban panemyo kajatik. Bat ka nang bakal. Kaplan jang oblay, kam juga. Labang iya gani, nado Genesis hado jingpen pao. Bang blay upenya iki baro na kamanta ka jimentoy jong ka jingim ka jong. Da chibun ba kinuksa. Bau Simon udah we ne kita kinuksa ka ktien ka jong blay. Na ju perkal bila de. Namla ba smutulot iki baro ki bau blay utray ka jingim ka jong. Ne tang ka we ngatep. Bau don ye ka lenti banwan ra. Iya nga ba de fi. Hagalenti kabau tiap bangi dan kam ya kacing pen. Ngapa kan di mak sutu. Kono blay pen emang kono ra inga kono ilang situ. Ngapa kan iki bro ngam lama sutu. Ne tangga we ngat tip sai kedar. Bau don la ka jong ka jing tu. Bawan ra ya na ode fi. Saya katakan jaka ka bangi dan kam bangi ya kacing. Nah, dah bawa ke ong ba kalenti ke jong blay kam de kalenti ke jong.
kajing perkat ka jong blay kam de kajing perkat ka jong bo blay upan kam ni ka ba kom kini kini ja ban wan ra yo Simon sha kajing panem bat kum joro na ka ban ta lebe nga sha ka shiti po si nong ro kan de khat lai ban ni ba ka yin ka jong Simon shisha ka ka yin ka bala penkalador da ka khubor jong ka gospel jong Jesus Christ da ka ega ba umat bala penkala ya ka jingem ka jong pakhat je phang ka yin ka jong phim shim mador ba kini ki baro kin ja ka jing ba kini baro ki dei naman ka jing panya basta manu bala ban mador ba ka gospel kan poy shakani ka manu ban mador ba phi baro phinyo ai ka jing panem mano ban madur baga balan ganyan ba banginya syakari ya pa kami kadai kaplan bang juko ka jong ulai nala daw ban kentat ye ka gospel ka pha banam kha yang ni syakani ka pathe ka pha banam kha yang ni syakani ka pathe ka sitiu pol syakanang ro kal nong ka ba khat lai ka de khat kal nong ka ba khat lai 16 verse 13 Romans. To kublay ya uropos ya ubalaji ha utrai bat ye ka kami jabu bat to kublay ya uropos pinay biang ha marka kasana kuway ubala ya light ha ba wan na ka ribri upa Alexander bat uropos Simon dukpa jong upa jong Alexander bat uwe upa jong uropos Balaga room kan riu, dekau bakat lai, upol ai kublai kerpang ni kan ikalong. Kat lai kau gumno, tu kublai ya uropas, ya ubalajit, ha utrai, ngap ha ubalajit ha utrai, kadai kajing jit jeng utrai. Jing Simon jit kajing kaju, sekajing panen upol ai kublai, tu kublai uropas ubalajit ha utrai, bat ye ka kami jeng u bat jeng. Kata kadai ka upol, hadu upol, upelong ye ka kami jeng ki, kum ka kami ka jeng. Hadu kani ka kubor ka gospel bagi yang ni. Kani gadak. Ba, ka ba phala, kalaja, hagal jingem jong Simon, ba ka long ying ka jong. Ka ba Simon udang pet. Ya utrai uba ya po Calvary. Ublay, upanan kami kata ka jingja, ba penkala, ya ka jingem jong Simon, ba ka long ying ka jong. Ba ka niken ka day ka dur jong ka jingai ka jong ublay. Dei tak mau ubah ke dik fna Simon. Allah sana fna ya Jesus Christ. Mau. Laban day. Walang bakayeng ka jemu sa Jerusalem. Bakya lumlang hajan jaga dik fna. Baka magitang pet ya Christ mala sana fna. Ka ka pala ka jay ka jikim jemu bakayeng ka jemu. Ka jing patim kalawan. Ka jing kalawan. Hadu bo Paul. Upai kublay ka dik kalong yi. Hadu baka kami ka jongki. Ka kalong ka kami ka jemu. Ego pala kaja hakaji sama hakaji sekarang nang pe ni ko bay na daw jisu la pandem ya fi kindon be kita Christian hakaji em ka jong alo jisu la pandem si sai ka jing em ka jong fi pilama si sai o Christ bala sanar fna ka jing em ka jong fi kandon kita ba shisha pide ka mayo ka jing pandem but pide ubreu ubalayo ya ka jing kejuti ke barem baga batmai fi itu be ban nam ong bakir nala pidang biang hikmat ke barem baga batmai fi itu be wa ka kali ke barem ngaji ong borbor la set parkana andalami kalong kuno la khamba riu kan baga jingem ga jong ipat ni ong te bang elang nge yo jisu ko monong padem la le jasa ngalong kristan bagom ni be kom tai ka baga jingem jong i kam don ka dak baga saki baga yo si shai ka jing padem utrai hangi Keju ke gospel ke balaban penem ke mensim ke jongi. Kene keju ke gospel ke balaban pen kadori ke jingem ke jongi. Kalau ke jingkel lah. Haka ye ke Simon. Simon bat ke ye ke jongi. Laban day ki bang ban syakri yo trai. Laban day ki bang ban puli ke ting ke jong blai. Laban day ki sutna ban snap ke ting ke jong blai. Laban day ki kongu ye ka. Laban day ki sashitom na ke bentau trai. Laban day ki syakri yo trai. Daga donor baro ke pen pau ye ki baki i yo. Hadu bo Paul wa ku blai.
ya ka bakom ka ni kalok Shua bangin tukot agad ikapon IFT application. Kabanin kong nakabanta ka jingim ka jo. Naka jingim jo ni Simon kabanin kong. Hatu fidei ni emo kusta. Hatu fidei ni emo kusta. Ngam try pidong ngam day. What ubah pat yo jing padim ruang kumno. Ngade. Hatu fidei ni emo kusta. Hatu fidei ni emo kusta. Ngatip pinong hooi. Najiba dengan ngatip pinong hooi. Ala pinong hooi. Ken mau baka dingfna kadang day kadang don ka jingas no. But utaw ong ngade unong bo jong Jesus. Kamu kadang day. Ngam ong bangin ba ay ka ding ka bajrong. Kan ni ken jamin se ni hap ban ba ay ka dingfna Chris. Maga dingfna Chris. Kadang don ka jing day pat ka jing ja buram. Ka jing sha shitong. Naka bantao tra. Wa ban ya bro. Naka bantao tra. Kali fi kan Singapore. Pila tep ke jisha. Ndrai don kibali bakan ban fi. Pi eno na pi acha khaman. Dola pila tep ke jisha. Tanama ka jingsok je kado. Pi acha khaman na fi eno. Tanama basabar ngam sabar se pi pai no pi acha khaman. Kading fna kadang don ka jinga dei bat pi menta. Kadang associate ye but kajing syakiton na kamtao tres, kajing jaburam na kamantao trai, kajing syakan ben piu na kamantao trai, wa ban yapru na kamantao kakwen kajong. Pilan puli kani Marcos pra lanong dekat ke balai pusau terter, pilan puli Matias kan reu aku sau, pilan puli Lukas nama kendai ke bakren, bau dono bobot, buka ban bot ane jonga, tu len ni lah di, bau baik ke, iya kading sana. Gide belong la kloy ban bai ka difna ka bade ka dak jong ka jinglan ila de ban pen ise ka perthai bangila pendam lot shau kres ban pen ise ka perthai bangila ayu la pendam lot shau kres habong pendam lot shau kres om de shu ka perthai ka jingim ka jang ka de ka jik ko mu ya ka te ka jang play wat la ka perthai ka shuon wat la ka perthai kan be ya fi wat la ka perthai kan penyap ya fi wat la ka perthai kan le kum nuru ka de ya fi ban ko mu yau habong ba ay kading fna kamot ban ken ria no nakalenti jong ka perthai o ba nga ban ken ria no nakalenti jong ka perthai la kalong agar kom perkhat ka jongi la kalong hakaro kom im ka jongi la kalong kom bam kom di hakino ke benta ka jongi ha ban ken ria no nakalenti jong ka perthai kata ka perthai ka ba shod you blay kata ka perthai ka ba isi ka kti ka jong blay kata ka perthai ba pendem hau ku ni ha ban ken ria no ngay kesusu berkom perkat berkom im, ketu berkom shong khashman, sabam kadi, nadong sedong, tuam nadong, wakan riam, kay, manong ipi tangla, bak pong nakatap mo ban bayat klem pong jan pa sing mani. Pon ba nay kadi fna. Kabut bangin long ko balong ukres om syuk ko balong ka perthai. Balong ko ukres. O ngat rang ko ndang nyarwai. Balong ko ngo ngada kwa. Pitin nang briu balong ko ukres. Ada slap ubi no itu ya. Pim nong kam ban ai face wash malaka step. Ban pen bhabri wila de. Unang bo ukres itu bai ya. Bau de wei. Unang bo lada uyong ka deru li sakip niak no itu bai bude unong bo jong Jesus Christ dali ko so khlang makna ro khlang Christ itu bai bim dei ka breu jong Jesus Christ balong ko ma o ngatrang ong ka jenwa coba songsi menta pada sakri Christ ma khamlong khambon ko bai kung ka perse Oh ngabang ya ka perthai Chris su thep lang tai kin de kan bian tang ban chu ya yo chin toi lang lo tang ban chu ya ka man lang o bal long ko
Haba malong kabu kabon ni be ya ka jing khot ba ka jing long ka baru play. Namar ba onda wan ha ka borom ni salong ko malong ma ujanai. Na yaman tangi kwa man long ko kabon. Umen sim jo play utre ka jing em jo banget. Malagas ni bau tao banget un isi ka pop un penyap ka pop baun be ka jing khot ba di ka jing long ka baru play. Malagas ni lapan kala duriu sekador jo Jesus Christ. But ngan ai fi ka practical lesson. Ka ega phila ban le ko ta. Perkhat i ka jing khot jo Jesus malakas ni. Ka ba pinang perkhat i ka jing khot jo kata anang pen kala duri ka jing ko jong. Om dan shu ka wei ka kamram ka ba kham kraw yo bangai. Lat na ka ni ban perkhat i ka jing khot jo Jesus. Om ban nga ban perkhat i ka jing khot jo Jesus. I can stand nang ta. Ban long ko mo om shu ko ka pertai. Ka ba sao? La khot ingi bangin ai ti lot dila ka jong em bat barok ki benta jong em ka jong i shakamon ka jong play shakamon ka jong de shu kamon jong kamon jong kamon jong ki benta barok de shu kamon jong play lau jisu duai shu kamon jong me pa hatu kam dei mangi bangin ong lang kum ju kam de shu kamon jong me trai kam de ka jing thmu go jong ding thmu jong me trai kam de ka plan jong me trai barok ka de ka jong me bang na ka benta ka buram jong me ada ka nei ka stang ka jing em ka jong yang fin nadu benta ka si fin ya cha prang onam dan bala ban khang la de fi ka jing mla jing ban ya cha prang ka de ka jing ma plo jing ban bai ka de fa ka mau Chris uba na ka benta jong what be it yo pai ba anong ai fi phin salong ko pai ba phin sia ko pai ba ba ka ba kot ko long pa che kai kili le ne ka ne ka po ye ka mon jong no pi kam pa ye ka mon jong no pi kam so tan na ye ka mon jong no pi kam ko ba ka sabatai ye ka jing em ka jong pi halo ka no pi ye jo trai kebasan ngidang kebasan ngide ban long lak loy ban sasitom na ka ban tau trat lada kawan no lada kawan ngide ban long lak loy ban sasitom na ka ban tau trat umdai tamala namala be na yin kelakot tang kata ngi biaja frang ban sakio tra henry wat bala be na yin na sakri tra nama mga i tra ban ki ki baro bat nama ka jinget la beno ye fi na la ka yin ka semo jang fi wadong bao ka ta ka sosorong ande fila ya len tiru de ban i fi san na tra ka jing puli bible ka jing duai ka jing puli por bo trai ba kom ta der kuai ban ikan do you pasok lano kan ikan do you ba ka yo ban puson ni ka di ka tien you play na ka bible long lak loy ban sasitom na kam to what habok sasitom ni kamot ban sasitom na ka ban tao trai lalong kumno ro da ka wan ro man kloy ban sha na ka ban tao trai ka ban real om judon senran bari jong Jesus Christ om judon senran bari hoi kilaban be fi kilaban bom fi da ka long ka bala filan pet ya pet ri mo ne ba chu ai ya khli ka jong phe ka wai lam da ka de ka mon ka jong play pim la ban le ka tan ka ban la ban lai pet ri ne ka pa dang ko ka ta ka jala ka jong i na om judon la ka don ro ne kam don ro om judon senran bari jong Jesus Christ pangi senran jong Jesus pen pau ka fi de gue senran jong Jesus wat ri ho pat ba bat ong ba de ngadeu nong bol ko ham jong Jesus Christ la fi day usenran ba shisha jong Jesus pi mi no pat ba pi mi sak smart jong no jong pat ba baro ki balama ye ka kti ke ba isn a jong Jesus Christ ka Bible kim juri kila kam no kimi pat ba sakma ki pen pao ba ki day ki nong bol ba shisha jong no jong Jesus Christ ngimde ban long kum ki to ki nong ke bakla ka gospel yo Matthew long phan yo ki ba de ki suri tama ki wana ka do jomai jong ka long bran nginam long kum ta nginam le nginam damas piten kamas
Mishwa siti bah shalong tu kemas bombula kiau nen. Sentap sebuk. Mishu ini yuki tangga dong bombula sekmat. Nginum damas selede. Haban wengi kemas on teragan wengi kemas. Ngadewe ya tu ya ngah bangan tip ngadewe kemas jong me. Wengi kemas bangan tip ngadewe. Weng. Terangam kuah bandamas bangan curi. Wengi kemas bangan tip bisa ngadene yang ukur stan basisha. Ngadene yang unong bot dan kanong bot basisha. Judan senran bari. Om Judan senran bari. Kabanyo. Coba pada wakal kado. Ai baka jing bot ka jong pi yo Chris kanam dai tangga khana puris kam kai. Kan dai ka real story. Kan dai ka story ka ba shisha. Kumba Simon uba shisha ka dik na Chris ngiru shisha ngin ba ya ka dik na Chris. Kanam dai tangga story badon nu tau samla badon memang kan dekat reality kan jing sisa, berpindah ya sisa, pindah ba sisa, pindah len sisa, pindah syasitom sisa, pindah syakri sisa ya utara. Balang ba jom fikir sok kimi. Kamu dah shoot tangga khana. Kan dia mendekat story kapa sisa. Bagaimana pra kapa kado. Akan dekat janmet. Let's say na pleng jongi ni klem yo i yo jusu bo ya pakadif na. Ko ba yo Simon mo? Ni klem yo jisu do ba e kading fna ko malong Simon ndeng itipin ko way ban ngi don kam ye ka jing panem ko malong lang Simon ngi don kam ye ka jing panem ko malong kam Simon ama tamu jisu u balawan ay ke ye ke jing panem ngami ibu jisu ya ba ngami ibu ba ka ding Dengan nget ba tho kai. Bang atip bang aron kam ye ka jing pen. La ka jing pen em kres kam long ka reality ka jing wa jong phi. Ka ba ye phi ba dam kha. Sha ka ni ka patai. Men toy ban kha poi ha ka ding. Men toy ban kha poi ha ka jing ko det bam chu kot. Men toy ban kha ong jisu. Ya we ya Judas. Ala ke jing panem kam long ka reality ka jing wa jong phi nang phi kam don jing men toy. Ipi wa ban im. Tikna ba ka bakot ka de ka jing kote. Na kata kata jisu wan ban shem ya kata ka jing kote na ka ban ta cha. Ka de yang ke ban pha cha jisu no ngah ni trai. Ka im ya. Sai pen ko iki pop ki jong. Kas na ko. Ai ka hok ka jong mai han. Ngang ni try ka jot ngarem ngat sakama ngamat ke jinge ka ba so ko ngan kelano so ko man orno so ko man yap no snai na try lemda ben snai don pad away ubani snai orang don kurim bala ben snai yefi orang don kurim ro ubala ben snai yefi orang don mei pa orang don men para ben snai yefi kombas snai Chris na ka ban ta chong ba chong ni la ban ai u khao tamang im la ban ai ke ye ka sipane ngilap ai ka pisah mangim lapan ai ke ye ka sipane de tam jisu batam o balapan ai ye ka chingem bapso na mawla IT na ka banta chang pa na ka banta chang ka jing petengan ka pasisa ka de habo Chris ulong we uno panem janga ba chang fi kum ta so mga duway ni po hato fla yo ne em ne ka jing panem ka jing kali ka ko hato fla yo ne em ne ka jing panem Hatu bila shana ne em hau Jesus Christ marwe. Balai. Hatu bila ba ne em ne ka ding fna jamu. Da ka jing kemen ban ba ai ka jing le aran ka ji shakan ben na ka banda ka katen ka jamu. Basa. Lada fi dei pat ubanget balayo ai ka jing panen. Nei bila sha pa ne ki ki bam pen so ba yo try bakin te la ka me ka jing ka jamu. Pai yang show Jesus Christ. Pan maap na ang pintamay bor. But yang sashi se. Ngay ko ikantin ka ba kasantan ka ba shisantan pila ban to. Commit your life to Christ. IT tamay. Ya ka jing im ka jong pi. Shautra. At ay ba ka jesang kan de ka banin kong makado ifi. Ay ba ka jesang nang shikaman ka lang lam ifi yushu pa fin ya chaplang ban shakri.
Oh Simon, oh ai cái gì cái bà trong cầm bỏ na cái bàn ta trong hai cái bên đây cái gì yêu trai và cái gì cái gì mình sắc cái gì cũng sẽ ta khá tôi nhìn vào cái tình nào trong tôi nằm ở sắc mặt mấy cái play của tôi nằm vào cái này của tôi tôi nhìn này bên này tôi lắng cái hai cái này của tôi nhìn này